hak ni ke por long ngami hak ni ke video mah te kubles bun te hak ni ke por ngami na ka banta uwe u khau mah uwe u khau ba mi apo FB utau di u khau ba siap utau di u Sromwell Sromwell ni Promwell ni ngam kan ma bahara ka jajong hak ba uyeng ban kan tho ye Kynthei ki khna tang ba ki de Kynthei ki ba hapo yu uyeng dakania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba Sromwell un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo u no Solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu uba kha khala jat khala sneng ka kami jongo uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki Kynthei ki khna klung ma ubanut ban lek Kren tela dam de ka tanga jong u lada barok ki balik meeting ki Kynthei lada kim de ki tanga jong u tayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong u umi ha media namar ba usmubit smubiang na yeng na sem jong u niki khon ki ti jong u ngam ngai da bo udan khon gum tu briu ru de leng ki tengani khobor ngakwa bakan her shautu Sromwell namar udai ubri ubalangki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jongme ka kur ka jat jongme ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho lada ka Kynthei baro ka phet lokum ni yo anda ka kur le jongme ka ulok jong ka thom sunat ro yang khle jong ka un yat snan un le snan kum bale ma me khnang ba ka Kynthei baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kan dami orang ba men wan Kren khna khlung hapa ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kat da orang ba briu umle ran ban Kren gum kitu kitin yo pia sngtanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada badai Henry let's say hapa mobile phila bani i ka dur jong u ba udai ushen rang ba udai rang ba let's say phila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum unu jat briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan Kren yo u ka khambha mar khmat bangan Kren yo u namar bangan ong uru rang barang ile ran briu pi kum hakan ni gejela ban mi kum tu jat rang ba ubak khala jat ubak khala jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jat jang u hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu bakadon kata ka chi jat ban riu si yeng chi semma hanrai uni pada ulami isnan lo khala jat khala jinglong ubam kha biang banai ka kebe jang u sikat ne udan ka jing sikat ne udan ka jabing sikat ne kat isbo khau udan ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un that ya la ka jam ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jai briu ngat tharai ba kum uni Sromwell udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tengah sudah jong hang ni apa me khlaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start Sromwell na mangi klem panjar na me unu Kynthei ru ka klem panjar ta ka daw shwa ba men men Kren media ni men Kren ai ni ro dakan mau ba wat cumi ku mu taw rang ba me mi media ku mu taw hijrau ba po na ibat po tambaro memneran ai kum kitu ki post ro bana dai manga ku mame ha chaka banga be jong banga trail tang sna FB ru le kashen rang ko chai yu kum ka tu e ka ba imat ya la dir watang ban phong ka tu no thrai unju phong thrai na mar ba ulong ubri ubabet da kinyong kum no pai ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing knai pamleran ai phit kha jabbo karu jabbo snobit na yang kami menta tadang ai phiru phong juti la shai ti atang sipar plastik bom sapto wat chu kran ak batai spat le
namar memde bab saja meme Kynthei baro ni man korbar ma isno pro bale mem Kren ni kita ki basyun ya me bale mem Kren ni kita ki basyun bale mi wan Kren don tahu yu ki Kynthei ngaru ngale ja ketuka meeting ngam sha men kan thong no hok aru po caj ka dur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban Kren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa caj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka beriu khan akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamne ran ai dah start ukhnari balik kelas 4 banyo buru balan oli yo su khnat baro roda kaj marat ada pemsutenan balik pemsus ngap halade balik peman tho ekiwe dan tab how to kti jong me da don ha jong kadi asnan ngare hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma biginu ginu gibri ki bala ka dokti nang kong swa em hok ngam juma yanu ru phila ka dokti nang kong swa ngan ngasuk ban pen khanyi ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju sali re banong marketin le bangam ju thach sendan hi habami po social media mi sele akor burom habak lemtip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut ha panchanangan set karu po chat phat panca burom nya ga yang ga set me kur ka chat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi Syapethei kumukla memi Syapethei kumukla tang ba hayeng jong mengam mem tip melong ayu ya me dei pen bantang tu hijra ap khandai lat ni tik seno karo po chat thut haro jaba